Prime Minister ka Pakistan u Shehbaz Sharif ha ka sngi Balang ka 7 tarik Jymmang 2025 u ar byrngem tyngeh ban thel kylla ïa ka India hadien ba ki shipai ka India ki la pynlynku pom ïa khyndai tylli ki ktem lehnoh ha ka ri bad kumjuh ha ki jaka ba hap ha ka Pakistan occupied Kashmir da ka Operation Sindoor. Haba kren sha ka ri hadien ba la shah thel namding ki ktem ki riewpyntriem kum ka Lashkar-e-Taiba, Jaish-e-Mohammed bad ka Hizbul Mujahideen ha ka India, u Shehbaz Sharif u la ong ba ki shipai ka Pakistan kim dei kiba tlot ban kyrwit kylla ïa ka India. U la ong ba ka Pakistan kan kyrwit kylla bad kan shim ïa kane kum ka thma haduh ba kut. U la kyntu ïa ki paidbah ka Pakistan ban ïatylli. Lah ba kyndew ba 10 ngut ki riew paidbah ki la khlad bad 33 ngut ki la mynsaw na ka jingshah kyrwit ha ka shipai ka Pakistan hadien ka miet ha ka jaka ba khot ka Line of Control hadien ba ka India ka la thel namding kata ha ka ktem ki lehnoh. Ki shipai ka India ruh ki la pynphai kylla ïa kane ka jingthel kylli ki shipai ka Pakistan ha kata ka jaka haba ka wan lah ka jingjuror kaba jur bha na ka liang ki shipai ka Pakistan. न्याय देने के लिए लॉन्च किया गया था। इस कार्रवाई में नाइन